E kublaya pivro hakani ke video kwa open snyau chapi wa pha pyniap u doktor he ya ka wathia kjut pen ha u doktor wa hapoh Yong o te hewon ini wajia te ton ap ya kani ke video hadu wakut khanang wa yo tip iye wa sakhiat ha iwi ni ijia was nyau ting ha iwada em kawi ke bru ka waso pawis nem irta ka wada test positive na ka klam covid kat kande wai hadin wada yo ko yakani ka klam da thiah ko ha kawi ka hospital sorkar yo sumar ya kati ka klam kat wom puchai ko wai u doktor wa sumar ya kati ka klam covid kat kande ha kati ka hospital to u doktor wa tip kam u doktor dange kani kaman bay da sa ko hakati ka hospital chipaus ngi we da yang yaka da ukurim ko we hakasngi wanya wasa ko hakati ka hospital ukurim yong ka da chong u hajan uti u doktor kat wadang bam jas ngi u we haiti ipor uti u doktor da receive u yaka phone wada phone ya u da u doktor he namo u senior doktor Yong o we da bo u yakati ka phone haka loudspeaker depte yakalam ki he yato wa ka hospital Wei haiti ipor uti u senior doctor u wada tip kam u doktor Desh Pande da kali u chapang ithau thia wadang em thau thia ne da dablut ki thau thia ne wei man da pentip u doktor dange ya o wa mem thau thia de walait wada dablut ki thau thia uti u senior doctor da ong u pyniap da katu kaman bei wa kjut covid me wada ya jo pha wakam ki tu ki chai bro wei da ong le ukurim yong kati kaman bei wakalam ule da kam ki te ki kenten wa pen snyau ya pher chai bro Wei da ong ule wa hadin was nyau u yagiti ki kenten wada kalam da uti u senior doctor da phala wei da chrai u hadu kate tang wada suki he u kat wadang em ka kurim u hapoh isumar kam te la da kalam u iwan ne pen yu u ye chrai yong u boy daw le ki yi re yi ya ka kurim yong u kam te da suki he u kat watin u yaki nei te wan hadin chi paus ngi kat wadang kit u blai da chait no kate ka kurim u wei de yo ko womi na kate ka hospital ini ijia to iwada jia ha itu ipor wa jor bhaki wa yo ya ka khlam covid khat kande house nem ar haja ar pawi tang wa ka recording he ya to wa iti iwa kalam uti u doctor namo ka audio clip da por ko haki internet namo da viral ko dang ha uni u banai wasan ar haja ar pausan ha iwada snya wa pha pyniap uti u senior doctor ya kati ka wa yo kjut covid ha uti u junior doctor u kurim yong kate kaman be da ujor u cheki pulit percha ya uti u senior doctor dang ini wat hadin was nyau biang u ya katika audio clip ka wada viral hakiransan social media dei wa ong wakta bha ya u was nyau ya kiti ki kenten yong uti u senior doctor hakasen wa ar nei bha kasen wa nang kong das nyau u ki house nem ar haja ar phawi hei por wa chong u hajan uti u doctor dange kat wadang bam ja u hei wa kasen wa ar won kate hadin wada viral katika audio clip dei wa ong le wakta bha ia u was nyau wa pha pyniap u ya ka kurim u du nei bha wa ya pher ijaj namo ka tribe ki hakate ka audio clip da snya wa ong uti u doctor hamcha upsia ki won chapo pyniap ya ka tu ka man bei wa yo covid uti u senior doctor to wa kreh hakawi ka hospital wa em halatu district ka jilla Maharashtra wei ki pulit da register ki ya ka FIR percha ya o wei ka takit wa bnia dang lai ko chakmat te hadu kat won snyau ma wo up yaki jingjia hakini kisngi wakat ni kamni wot hei tha wo pha sumar bha u ya uti u junior doctor yaki bru wa thiah hapoh kate ka hospital tang wada pha pyniap pathan uki dei pha pyniap jai ne te du kini don hi ya subscribe like we share yaki video khublei chipon